Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Sorkar Jela ka Haban Siu hadu Shiklur Tam. Sya ka Khas Hills Autonomous District Council hadin ba ka Sorkar kala penslem ban pelat ya ka Taj Skim. Kabadai ka benta ka benengkong lani ka first installment. Chief Executive Member jong ka KHADC ba Tita Starwell Kain. Ba keren cikilat patai kubor ulaong ba ka KHADC kala yo ya ka Taj Skim ha ka khandai tarik benai bahnyo arhajar arpway kabadai ka bha ka benengkong na kamang pisa. Katkum ki kendan ki balabu laong balada ka Sorkar Jela ka penslem ban pelat ya ka pisa kabadai sa ki District Council ka Haban Siu ya ka sot katkum ki sngi ki balabat ya ka pisa. Namar ka Sorkar kala penslem ka KHADC kala de bantho sak Sorkar bahkan Siu ya ka sot ka ba Shiklur Tam. Kadai kecing sisya ba ka Ministry of Finance kala pelat ya kan ika financial assistant kepada jongki rural local bodies syaki wegi state. Jenrai kumba PUE ba ya kan ika 21-22 lani RFUR the first name bang tengka RFUR ka Finance Commission kampat pelat kadau kalong kani ngi yo ya kepisah jong ka senam RFUR ka belamang na kabenta ka District Council ya ka first installment dan artli ki judge scheme kawai ka scheme ka bagi ong ka basic grant ba kawai ketika tight grant to ya ka basic grant ka lapoi ha ka Sorkar bat ka tight grant ha ka jogo po ya fair dia so sebenarnya benar tinrai ngiyo pediang ya kepisah jong ka basic grant adu benar ubah nriu ni ubah nyau jong ka senam arja apa katba ya ka tight grant pat gidang sio mentau senam au benar bah nyau kendai terik benar bah nyau arja de kani kala pendeko ya ka rukom trikam jungi namar ka jing yo slam ya kepisah ban penya ya ka skim ka por ka biang na takadaw ngimpat yo ya ka second installment mo ngimpat yo second installment ti haba ka first installment ru ngidang siyo ka second installment ru ngimpat yo ti kumno ngim yo ya ka aku dina takadaw ba ngimpat yo ya ka mang tengka jong kesnam aku denre ya menta ngila pursue ngila budien na ka bentaban yo ya ka second installment. Di ka kawai ka daw kalong ba ka Sorkar Jela ka slam man pelat iksangi kalong ka jingatan telai haka tu kapur ba ya ka tight scheme ki ong ban pentrei na ka PhD department. Ek pilatip ka tight scheme ka mut for water resources sanitation ka pa mut for drinking water. Tenrei ngipat ngi ong BM namar balai ba ka ni ka pisa ka di ka bala amang na ka bantay ka District Council they ban pelat District Council but had a sanction letter jong ka Ministry of Finance ru la ong ba they ban pelat ya ko suppose ni den re ka Sorkar kia slam pelat ke gidang pelat mungkin atau syai di gondon ba kaso government kan haban siu besut untuk bisa rekam pelat slam untuk upor untuk mereka na kalian bejungi ya katul ngila ada ajing kan ba ka haban siu besut kapoi kan jong ngi ka District Council kan poi kong ba Shiklur Tam Kristen ka baroar ka poi kong ba Soksan mutai bat basik kuno sok kam de ya kumta kalong ba ka don ka jing suku bakla na ka state government namar habaki i ka guidelines kinang mut ba kani ka scheme de ban pentrikam baik tangka tangka PC de bat kidon ru ki bala layalam bakala katukan ni nakaliang sa state government ba kiong ba ka District Council kamdon ya ka manpower ki engineering wing ki babiang pa kum tater hakata ka meeting ka bagisyong te kita ke officer kiong ba ngla ban patrikam ka District Council tingi lengo kan kumno ha bangi yang ni kat kini gijing te ngila te mental abun snam nak patrikam lagi sepak kulur ngila kumno ini pisai ba arpo kulur nginum la
Apa ngiladon USI, ngiladon ki engineer, ngiladon ki MTech, ngiladon ki BTech, ngiladon lut hang ni balok khoi. Bat ngilaju pentre tu ye ki MDC scheme bapun ki jaka bapun. Te kumnun ong bapun melong efisien ke. Tenre kata ni lah thok sistem government tak ada kalau pelai.